Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. U Director jong ka Directorate of Health Services, u Dr. A. War, u la kular ba la shim taïew un sa pynpoi noh ïa ka generator set sha Mawsiatkhnam Public Health Centre kaba hap ha Mawlai Constituency na ka bynta ban pynbiang ïa ka jingtreikam ha kane ka jaka ai jingsumar, namar ha kane ka thaiñ ka jur bha ka jinglip bording. Kane ka jingkular jong u Dr. A. War ka dei hadien ba u la leit jurip ïa kane ka PHC ha ka 11 tarik mynta u bnai, ha ka jingïalam jong u MLA ka Mawlai Constituency u Bah P.T. Sawkmie, ryngkat ka jingïadon lang jong u Bah M.S. Shylla, Engineer Health, ka Dr. S. Pakma, Bah W. Lynrah, Secretary Shnong, bad Bah Shemphang Wahlang uba dei u Rangbah Shnong. Kumjuh ruh u DHS bad u MLA ki la leit jurip ïa ki jaka sah lane ki quarter jong ki nongtrei, kaba ka tnat ka koit ka khiah mynta ka la ïoh ban maramot noh ïa ki jaka ba jaw um na ka slep. Katkum ka jingïohi jong nga, ka jingeh hangne ka long tang iba nyngkong eh ka long ka generator ïa ngi. Namar ba ynda ka light ka shait lim, ynda la rit light tang ban phah test ïa ki briew ruh long, hap ap ban ïoh ban test ban pynleit ïa ki report. Te ngam pynslem, nalor kita ka mut ka um ruh ka mission jingeh ka um hangne ka sngi. Ka um tang ka toh kita man ka sngi, ka jingshah ka jingshah ka sngi dei tang ka jingsupply, regular supply man ka sngi. Tang ba hangne pat ka dei alternate days. Te kine ka dei bnai kiba la dep, haba ngi tip katkum ka jingdonkam, ban sait ïa ki kti ban da ka por, ka jingkah ka COVID-19. Ngi hap ban khie ruh ïa ki um namar ba ka sniew ka pom nangta na Mawlai PHE, te ngi hap ban khie ruh ïa ki um. Te kita ruh nga pynpaw ha jong ki, ki shim jingeh ha PHC. Te sa kawei ruh ki dawai ruh sa, ngi long shim jingeh, ki dawai jingkoh ïa, long tu jingeh ngi sa, ha ka PHC la wan ïa sa, ïa mati te i la jingïarap, namar Sa dang dep. Hooid, sa. Te ki dang bun sa tang ba ngim lah ban ïoh, itu ki dei ki main thing ngi kiba donkam, kiwei kiwei kiba rit long ai sha ki, katkum kaba dei ma ka district, ki DHS. Te kita ngi ki dei ki main jong ngi te. Sa lada don kiba rit kiei kiei te ngi shu taw ngi sa hap sha office. Ïa to, ha kaba dei ba kane la jong nga ruh nga sngewbha ban kyrpad ka long ïa i Doctor Aman. Kawei long ban khap pynbiang pynbit ka long na ka bynta kane ka PHC hangne Mawsiatkhnam. Kawei ka condition ka long jong ka building. Ngi la kren na ka liang jong Doctor Aman bad na ka liang Bah Ian Hek. Ha ka sngi kaba ngi leit peit ïa kane ka Mawroh PHC, nga pynsngew hi ka long ïa DHS ryngkat Bah Hek ba ha Mawsiatkhnam ka donkam na ka bynta ba nyngkong nyngshap doktor ki kwah ban sah, ka bun ki staff ki kwah ban sah, hynrei ka long ba kine ki quarter kim biang. Nga pynsngew ba na kane. Te nga sngewkmen ka long na ka Bachelor. Nga paralok nga long mynta nga skhem ka long nga sngewkmen ka long ba nga sdang. Ba nga skhem ka long ba kane ka quarter hi ka long ka jingleh mynta ka long tang dei ka quarter jong doktor. Nga skhem nga sngewkmen lang na ka bynta kiwei ki quarter kiba dei mynta ka quarter ka PHC ki baroh kawei. Te nga skhem na ka liang ka jong ki peit bha, ki peit lang na ka bynta jong, ong ne na ka liang jong ka dei ka rong jong kane ka building hi baroh kawei. Kam ka kam khuid kam suba. Te la donkam ruh la kumno kumno mynta ka peit kane ka fencing la khmat, nga ong baroh ka fencing kane. Baroh kawei ka fencing jong kane ka ong ka fencing baroh. La kumno kumno kane ka fencing la khmat. Ka long kaba lah, ka long da, pynlem kane ka fencing da DHS pynlem kane ka fencing la khmat, kan kham i, kan i kdup, kan kham i biang, kan kham i bit, ka long kane ka PHC. Te to na ka liang jong i doktor la pynshai, long ha kaba dei bad ki dawai. Ani skhem na ka liang direct, na ka liang jong i doktor, i sa leh ka kam donkam, donkam ban leh. Te wat hok jingkam baroh sha District Medical Officer. Nangta na ka liang DHO briew sa pan ka long ïa ka. Mynta ka long ïa ka approval na ka liang jong DHO ka long sha director, director briew sa sanction. Ngin sa peit na mynta ki dawai. Bad kumjuh na mynta ka generator, kumba la kren na ka liang jong doktor generator, ngin skhem spah lang. Na ka liang ki sa peit. Bad ha kaba dei ka long bad ki dawai ki sa peit lang. Te kane ka wiring hapoh ruh, haba kane ka wiring hapoh na ka por sha ka por, ka dei ka long ba na ka liang jong, na ka liang shnong ruh ba la kren. Kane ka wiring shapoh kam da biang ïa phi. Kane ka wiring shapoh ka donkam ban leh mai kane ka wiring. Tang ba kan biang lam bit ka long ha kaba dei bad kane ka donkam. Te la shu kyrpad ka long la kyrpad na ka liang jong nga, na ka long na ka liang jong JHS. Ka long la stem la i, ka long man ka por ki wan sha kane ka jaka, la i kane ka jinglong jingman ka jaka. Kham jngai, ka kham jngai na Shillong, kham jngai na Jowai. Lada ka long kaba lah ka long ban peit lem ïa ka ambulance. In case hadien report. In case la kumno kumno ban ïa ka jaka kumno kumno ka don ka chance jong ka. Haba dei kane ka ambulance kaba long mynta, kane ka ambulance kaba long mynta. Ki kham la kham long sophisticated ki ïa ka biang ba ki baroh ki kam hapoh la ka dei ki oxygen ba kiwei. Te na ka liang ki ba ban buh lem kawei hangne. Ki doktor ki buh oxygen hangne. Te ki lah ban buh kawei ka ambulance hangne. Kawei ka dang baroh kine hangne. Kine hangne baroh kine ki suk ha kine ki. Ki suk ha kine ki jaka hangne. Namar kine ka la heh ha kine ki jaka. Te nangne, dei ka daw, na ka liang ka jaka ngam ong ïa hapoh. Na Mawlai ha Mawlai. Te somehow ka long ngim lah ka long na ka liang ka jong ngi ka long ka ngi lah ban manage ka dei namar ka dang jan ka fight na ambulance ka dang ka katai. Te hynrei haba dei ka sha ka jaka, kane ka jaka pat dei dang ïa ban buh ka ambulance hangne PHC. Ïa ban peit ka long, ïa ban kata ka long nangta Mynphar, ïa ka dei ka Umkau, ka Mynrynjah, Mynter, bad ka Mawsynram ngi lah ban phone. Haduh Mawsynram, haduh nangpoh, nangkano lah ban phone nangto, lah ban kit ka dei ha man nangne, lah ban refer ka dei sha Shillong. Ha ka dei ha mynta jong Shillong, da Shillong nangto sha NEIGRIHMS, da NEIGRIHMS ruh, haduh sha Guwahati ba shuwa shuwa, kaba na ka liang jong ka kum ka jingdonkam. To kita i ba donkam, skhem la long skhem la sa dien ba DHS, kita donkam na ka jong hospital. Ka bynta kaba ar ka long na ka bynta jong doktor ba nang ïalang baroh. Ka kwah na ka liang ka jong phi ka long ba phi sngewthuh kum ha kane ka por mynta. Ka kwah ka long ba phin ïa don beit hapoh jong ka PHC. Ki briew kin wan ka long ban, ki briew kiba pang kin wan ban shim dawai, kin wan ban duh, kin wan. Te phi sngewthuh kham bha ma phi, haduh kam ban leh. Te ka jingkwah ka jong nga ka long ba mynta ka long donkam ban don ki staff ka liang PHC. Ngim kwah ka long ba ka Mawsynram PHC kan mih ka long ka dei. Ym don staff hapoh Mawsynram PHC. Kata ka long ka jinglehrain, ym dei jinglehrain ki doktor. Ym dei jinglehrain ka long tang na ka dei jinglehrain ka long health department baroh kawei jinglehrain ka. Baroh, nga sngewkwah ka long na ka long hap don briew hangne. Nga hap adjust. Ka kam ka jong ngi hap ban adjust, ngi dei ki briew. Ngi sngewthuh ba nga practical ba nga sngewthuh ba nga ka daw ka donkam ngi dei ba nga peit hap don staff hangne. Te ka shong ka adjustment ka jong phi. Te kumba phi peit mynta ka long pulit, mynta pulit phi hapoh, pulit hapoh ka long hapoh ka lynti. Don ka shift na ka liang ka jong phi. Ki don kiba leh 7, ka long 7 kynta, ki don 6 kynta, 4 kynta, kata ka long shong ka arrangement. Te ha jingdei ba ka light ka long ngi sa ngi ka ngi, ngi sa phah ngi ba biang ngi check ka baroh. Don ka light sa buh ngi ka load ba jong nga, ngi sa pynbiang, ngi tira ba ka ngi sa. Te ha jingdei ba ka jingruh, haba sa ko ïa ka PHC mynshuwa, ka promotion kumta ba bit ba ïa. Kumta ka wan kumne la don la ki. Ïa ka promotion sa ngi check so, ngi sa ïa ka proposal, ngi sa ïa ka bit bun. Ba bit, enter bit dok kam ngi sa. Ïa ai ngi bill no, kam ngi bill no, ngi sa. Te ha jingdei ba ka problem ka long ba, PHC ka bun jaka ai, te ba ka supply ka bun regular. Shisien sngi, shisien sngi. Te ka liang ka office ka thoh PHC. Ka la hi shisien ka liang ka bun man sngi, ka sngi ka liang ka sngi. Ka dei ka liang ka liang ka liang ka liang ka PHC. Ka liang ka liang ka don ka ministry. Ka shu ka PHC ka PHC. Ïa la ka leh ïa ki boring. Ka tu ka speed ka dei man ka sa sorkar. Te jingdei ba ka jingbiang ka supply jong ka electricity ruh. Te la jong ngi sa ai proposal government ban phah proposal government ban supply generator. Ngi sa ka sa ïa sa PHS, sa ka jingbiang ka jingbiang. Ka jingbiang ka jingbiang staff ban ïa ka jingbiang. Ka jingbiang ka light, ka jingbiang ka jingbiang. Shuwa ai complete half step. Ko, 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 PGU, kami si action. Bad ka jingwan ka jong nga mynta ka sngi, nga sngewthuh ba ka pynplie ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ki khmat ki jong ngi ruh, ba ki jingduna pleng kim dei tang hangne, nga tharai haba bun ki health institution ki jong ngi. Bad ka jingwan kumne ba ngin wan ïakynduh, ngin ïakynduh lang, ka ai mynsiem ym tang ïa ngi ruh, ka ai mynsiem ïa ki para nongtrei ki jong ngi kiba don hangne, ka ai mynsiem ïa ki nongsynshar shnong. Sir, nga kwah ban don ka jingtrei ïatrei lang, ka jingai kane ka kti kamon kti kadiang, ka cooperation kaba ngi ïoh na ki shnong, kaba nga pynpaw hangne ïa ka jingsngewnguh kaba khraw. Namar lada ym ïatrei lang bad ka shnong ha kum kine ki jingjia, kum kane ka pandemic, kum ka COVID-19 pandemic, ngin ym lah leh ei ei na ka liang ka shnong. Ngi ai khublei sa shisien ïa ka shnong bad ki shnong hi baroh kiwei, baroh kine sawdong ka ri ka jong ngi. Ngan wan sha nyngkong shapoh ka jingïadei jong kane ka PHC, ka jingdonkam. Kumba la ong i executive engineer, kiei kiei kiba dei na ka infrastructure, kiba dei na ka engineering, ngin ym shim khia ïa ka. Ïa kata ka generator. Khamtam ïa ka light. Kine ki kongsan ba donkam, namar ki don kine, nga peit ki don kine ki fridge, ki don ki, ym dei ban duh. Bad ngi dei ban maintain ïa kane cold chain. Bad kata kaba phi ong phi ïa ka generator, kine ïa peit kine ki sngi, kine ha kane ka sports stadium. Kine leh. Kaba dei ka ambulance, te ngan hap ïatrei lang bad i nongmihkhmat jong kane ka thaiñ. Te ngin ïa peit bad ngin solve kumno ban ïaleh ïa kane, ngan sa ïatrei lang bad phi. Namar na ka sorkar ngi shem ba ka kham eh mynta ba ngin ïoh ambulance, namar baroh khoit kiba pan ambulance. Te ngi ïoh kito 25 tylli ki ambulance thymmai, ngi ai noh sha ki 108, namar kito ki ambulance jong 108 ba khoit bun ki la sngewbha. Te ngin sa ïa peit pat hadien nangne kumno ba ngi lah ban pynïoh ïa ki ambulance, namar kata ngan ïatrei lang bad ki MLA ba don burom jong phi, ba ngin ïa peit kumno ban wanrah ïa ki ambulance. At least tang na mynta ban serve ïa ki paid ba shnong jong kane ka thaiñ, tang ïa ki. Kaba ïadei kaba i ong i MLA ba don burom ïa ka responsibility jong ngi kum ki nongtrei. Ngi ngi don ka responsibility na bynta ki paid nongshong shnong bad ki paid jong kane ka thaiñ bad shabar jong kane ka thaiñ ruh. Ngim dei ban shu ong beit tang ïa kane ka thaiñ ngin ai ka service. Shabar jong kane ka thaiñ ki wan ruh ngi dei ban long kloi. Kata kaba nyngkong ka dei ka responsibility. Kaba ar, sincerity bad dedication. Ha kum kane ka por lei, ym dei shuh ban don ban ong ïa phi ba phin hap ban trei kham bha, phin hap ban long responsible. Kane ka la dei ban shu wan hi na lade. Ba ha kum kane ka jingjia kaba mynta, ka mut ka jingdonkam ïa ki nongtrei jong ka health department kaba ngim lah ban ïakren. Ha kano kano ka por lah ban dei jingpang iba rit ne iba, tangba kawei ka long ba lada phi don ha khmat phi ai ka confidence ïa ngi. Lada phi wan shakhmat ka mut kiwei ruh kin ym don kata ka jingtieng ne kata ka jingong panic. Te ïa ka jingpang jong u coronavirus mynta nga tharai bun ngi la shah ïa kane. Mynta ba ngi wan ba ngin ong ba kaba donkam eh mynta ka dei ka self discipline kaba wan na lade. Bad mynta ngi dang ïaid shakhmat na ka health department ba ngin ai ïa kane ka intensive training naduh ki department shaduh ki paidbah. Ba kin sngewthuh ba uei une u coronavirus bad kumno ba phi lah ban ïada ïa lade. Namar ka la poi ka por mynta ba ngin hap ban im lang bad une u coronavirus. Bad ba ngin sngewthuh ba kane ka jingpang COVID-19 ka long hi kum ka jingpang biang khlieh. U dei u virus ba thymmai, ngim pat don vaccine, ka long kajuh ka jingpang biang khlieh da ngi ïoh ruh ngim don vaccine. Ka wan man ka por, hynrei ngim da tieng. Une mynta ruh u long kumjuh mynta. Ka shu long tang kawei namar ba u dei virus ba thymmai. Ngi ong ba ngi dei ban ai ka jingïada kaba kyrpang bha ïa ki briew kiba la kham san, kham rangbah, bad ki khynnah kiba hapoh 10 snem ka rta. Ba ngin ai ka jingïada kaba kyrpang, kham kyrpang ïa ki. Ba ngin peit ba ka jingïashongkai, ka jingïathuhkhana bad ki kan ym long jlan, kan ym slem than. Bad haba ngi rung ha ïing ngin ai ïa ka jingïada kaba kyrpang kum ïa kine, ïa ki khynnah bad ïa kiba la kham san kham rangbah. Bad mynta ka concept ka jong ngi mynta ka long kumne, ba baroh ma ngi ngi dei ban shim ba ngi dei kiba don ïa une u virus, hynrei kam paw ïa ki symptom. Te mut asymptomatic carrier, lane we are asymptomatic coronavirus patient. Lada ngi shem kumta, ka mut phi ïada ïa lade, kumba ngi sa bynta ïa itu i kong. Lada i sngew ba nga don uta coronavirus, i la don ka mask. Ka mut i la ïada ïa kiwei, i la ïada ïa ki khun ki kti. Lada nga ruh nga sngew ba nga don coronavirus, nga deng ka mask, nga maintain ïa ka, ngam ong shuh social distance, mynta ka physical distance, ka jingïajan iwei ïa iwei. Ngin ym ong shuh ka social distance, mynta ngin ong ka physical distance. Mynta ngi nyngkong ngi ong shi 3 foot. Mo, mynta ngin ong noh 5 haduh 6 foot. Lada ngi shim ba ngi don ïa uta u virus, hynrei um paw ngi, namar 80% ngi la dep ong ngi ba lada u don uta u virus, kan ym paw. Kine ki nongpang kiba don bad ngi mynta ruh, ba ngi test ngi tip ba ki long positive. Lada ngi peit ïa ki, ki long ma long ma ngi. Lada ngim test ngin ym tip. Ngim donkam ban test ïa ki, namar kim dei kiba don ka jingpang lane kiba, kano kano ka dak kaba paw ha ki. Bad mynta ba ngi buh hapoh hospital ïa ki ruh, ki long ma long ma ngi. Tangba shu long ba ngi kwah ba ngin isolate ïa ki, ta ka daw ngi buh ïa ki ha Corona Care Center bad hapoh ki hospital. Hynrei mynta kat ka nang ïaid, ngi la ïoh 30 tylli ki case mynta kiba long active. Ngi shem ba pleng, um da dei eh uta u jingpang uba mar shu ïoh phin shu ong phin shu kylla shu ïap, um dei kumta. Bun na ngi lei lei ngim sngewthuh ïa kata, ta ka daw ngi ong ba mynta ngin shim ba ïa lade ngi don uta u virus. Ngi long asymptomatic. Bad lada ngi long kumta, ka mut phi ïada ïa lade. Phi ïada ïa lade na mynta ïa lade, phi ïada ïa lade na kiwei pat. Bad haba phi ïada ïa lade, phi ïada ïa kiwei ruh. Bad lada ngi ïa pyrkhat lang kumta baroh khoit, kine ki lad jingïada, kine ka jingpur jong une u jingpang, ngi trai ngin lah ban contain. Tangba nangne kumba ngi sa mynta nangne shakhmat, ka kam ka hap ban ïaid. U virus un don, tangba kaba kongsan eh kumno ba ngin ïada ïa lade. Ha kaba ïadei pat bad ka jingsah jong ki nongtrei jong ka health department ha ka jaka ba ki trei. Kumba ïa ong i sa mynne, ngim lah ban shu ong ba ngin don 24 kynta 24/7 hangne. Hynrei ka shift duty kumba i la ong. Ka arrangement kaba phi don hangne, khnang ba kino kino ki briew kiba wan ha kano kano ka por, khamtam ha ki por kiba long odd hours ngi. Ym don briew hangne ban ai ka jingïarap. Na kata ka daw ngi sa don ka PHC, ka hospital, ngi khein beit ba kane ruh ka dei ka hospital, ka police station kim ju khang tala. Bad ngi kyntu ba phi ai ïa ka service ka jong phi ïa ki paidbah, khamtam ïa kine ki briew ki jong ngi, ki briew la jong. Lada ngi ki local officers hangne ngim trei shitom na bynta ki briew la jong, kumno ngi expect ba kiwei pat kiba wan nabar kin pyntrei shitom na bynta ka jong ngi? Ngi dei ban sdang shuwa ngi na lade, ngi pyni hi na lade, ka mut kiwei ruh kin burom ïa ngi. Waiting shed kiba wat. Ko ba zero slab, jun ako. Ada da ka jam filter te. Ka dei ba ïoh so so ka jam ai. So so Shillong. Ka dei ka wan met nangta kan, na Mawtawar. Ka wan met. Ka wan met, direct, direct. Tang la zero slab la jun.